Ïaroh Trai, sa shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video ngan ïathuh khana ïa phi kawei ka jingïathuh khana. Te la don uwei u briew, u la don kata ka kurim ka jong u. Te kata ka kurim bapli kam don shñiuh kein. Te ka khlieh ka jong ka, ka shu don i shñiuh wei ar wei lai kumto. Te u isih bha kein ïa ka, namar ba u la dep ban shim ïa ka ha ka jingim ka jong u, ban ïaphet ruh um kwah re, tang ba ban peit ïa ka dur jong ka pat um mon re kein. Te wat la ka long ka briew kaba bha bha, ka nang bha ban burom ïa u, bad kam ju dawa ei ei ruh em. Te hynrei u pat u isih ïa ka namar ba kam don shñiuh, bad kam don ruh ïa ka dur kaba bha briew, sa ba ka ïong ruh. Te hynrei kata ka briew pat ka im beit ka jingim kaba bha, bad kam lah hi ruh ban phet na u la u leh beiñ makna. Te u la shim kurim biang sa kawei, bad u pynshong lang hata ha ïing. Te ka mut ba u pynshong ïa kata ka lok kliar kein hata ha ïing. Te ka sngewsih bha namar ba kumta mo ka don em ka jingktah lada u lok u leit klim shawei. Ym tang ba u leit klim, u wan pynshong syndon hato ha ïing bad u pyni jingïeit beit ïa kata ka lok kliar. Te hynrei kane ka lok trai pat um don jingïeit. Te ka leh beiñ bha kata ka lok kliar ïa kata ka lok trai. Te ha kawei ka sngi u donkam ban leit jingleit sha jngai bha. Te namar u dei u briew ba riewspah bha. Te kata ka lok kliar shuwa ba un mih na ïing, ka la ong ïa u, sa wanrah ïa nga ki jingdeng ksiar kiba itynnad, sa wanrah ïa nga ka sopti kumta kumta. Te ma ka pat ka shu ïeng nata napoh jingkhang, nata napoh kyndong, ka shu ong ngam kwah ei ei ruh em, tang ba phin wan poi suk sha ïing, tang kata hi ka la biang. Te da u la leit une u lok jong ka ban leit trei kham sha jngai, kaei kaba jia, ka la leh beiñ bha kane ka lok kliar ïa ka. Ka leh ba heh bha namar ka don u shñiuh uba stai, ka don ka dur kaba i bha briew. Te hadien pat ong ngam treh shuh ban shong hangne, ong ngan phet noh nangne, ong ka ong um don jaka re ïa nga ha kane ka jaka kaba ki briew ki shong, namar ba nga dei ka briew kaba sniew dur, nga dei ka briew kaba u shñiuh ruh ngam don, ki leh beiñ ïa nga, ki i beiñ ïa nga, te ka phet noh kein. Te ha kata ka jingïaid lynti ka jong ka, katba ka ïohi ba don mano mano hapdeng ka jingjynjar kumto, don ba ur, te ka mut ka leit ban ïarap. Kumta kein katba ka leit ka ïaid lynti, ka ïarap hapdeng kata ka jingtlot ka jong ka. Bad kaei kaba jia, ka poi kein ha kawei ka jaka, da poi ha kawei ka jaka, u don uta uwei u briew uba duwai kein ha kata ka jaka. Te da don uta uwei u briew uba duwai ha kata ka jaka, te ka ïeng kein hangta, da ka ïeng hangta, te ka ong ni katno nga sngewnguh ba nga ïoh ban poi ha kane ka jaka ba don une u briew jong U Blei uba duwai ha kane ka jaka. Te uta u la peit, na kata ba duwai u peit noh, te u ong pha dei ka briew kaba shem jynjar. Namar ba U Blei u la pynpaw ha nga ba pha dei ka briew kaba shem jynjar. Te hynrei naduh mynta ka sngi phan ym jynjar shuh. Khie shu leit shatai shakhmat khyndiat phan sa shem ïa kawei ka wah. Sa shu leit bad sa pynngam ïa la jong ha kata ka um. Da pha la pynngam te sa wan phai biang pat sha nga. Te ka la leh kumta bad ka la leit, ka la pynngam ïa lade bad mar synjiang nangta ka la bha briew bha, la mih u shñiuh ruh uba jrong uba itynnad, u ong ani kumno kumta. Nga la bha briew katne katne, u shñiuh ruh ba itynnad. Te ka la leit phai sha uta u briew jong U Blei bad u la ai kein sa kata ka ksiar shi khiew. U ong shim kane pha. Te ka ong ngan leh aïu ne ka pisa ne ka ksiar, ngam donkam. U ong em, kane ka dei ka jingai sngewbha kaba U Blei u ai ïa pha namar pha long ka briew kaba bha hapdeng ka jingshah lehbeiñ. Hynrei pha ïai shah beit, pha ïai im ka jingim kaba bha. Te kawei pa kawei ka kam kaba bha kaba pha la leh naduh mynno mynno la ñiew ïa kita ha khmat jong U Blei. Bad mynta la ai ïa pha ïa kane ka ksiar shi kriah bad ynda pha pyndonkam ïa kane hynrei kan ym thylli, kan ym rwa, kan nang dap katba pha dang pyndonkam, pha dang ai ïano ïano, pha dang sei ïa kane ka ksiar kaei kaei, hynrei yn nang pyndap, yn nang pyndap, kan ym rwa re. Te hadien nangta ka la leit phai noh sha ïing, la leit phai sha ïing. Mar shu ïohi kane ka lok kliar ka la lyngngoh hi nga, kumno pha la bha briew katne katne, ka wanrah sa ïa ki ksiar kiei kiei. Te ka la ïathuh kein, da ka la ïathuh ka ong nga ruh ngan sa leit beit, ngan sa leit beit ba ngan sa long kawei na kiba bha briew tam. Te hadien nangta pat ka la leit kein, da leit te katba kynduh ha surok kumto da don kiba phah ïarap. Sngewbha sa pynleh kane khyndiat kane khyndiat, ka tim ka tla beit ïa ki briew, ka ïaid la ka jong ka mon. Te da ka la poi sha uta u briew uba duwai ha kata ka jaka, namar ba kata ka lok trai kaba ka la leit klim ïa u lok jong ka. Te ka la dep ïathuh, te la poi shata te ka ong, o nga la poi hi mo pleng haduh hangne, te nga ruh nga kwah ba ngan long ka briew kaba bha briew. Te pyni lem ïa nga ïa kata ka wah kaba nga ruh ngan ïoh ban leit ngam hangta ba ngan long kaba bha briew. Te hadien nangta pat u ruh u ong kata ka wah ka don hangtai khie leit tang ba kynmaw ïa kane kawei wat nym ngam palat ïa ka shisien. Te ka la leit bad namar ka pap te ka ju pynkulmar ïa ki jingmut ki jingpyrkhat, ka tang shu leit shu ngam hata ha um em, ka la bha briew bha. Bad ynda ka la bha briew ka ong, ani nga ngam tang shisien ngam katne nga la bha briew, te ngan ngam sa shisien. Ka ngam biang sa shisien, la hap lut ki shñiuh bad khoit, la sniew dur. Ka mih nangta ka leit sha uta u nongduwai. Bad uta u nongduwai u ong, pha pham dei tang ka briew kaba lalot, hynrei pha dei ruh ka briew kaba sarong. Bad namar ba ka bainong jong ki jingsarong, ka bainong jong ka jingrhah ka jinglalot ka dei kane. Te haduh ba kam nud shuh ban leit phai sha shnong, ka shu shong hata ha khlaw, ha kata ka jingsniew dur, ha kata ka jingla hap lut ta u shñiuh baroh khoit, ba kata pat ka lok trai hi kaba dei hok ïa uta u lok. Ka la ïoh ban shong suk hata ha ïing. Bad uta u lok trai ruh u khlem ïa poi shuh bad kata ka lok kliar kaba sniew jinglong, kaba la wan ban tuh ïa u lok jong ka ha ka jingshisha. Te lada shu mut kum ma nga mynta mo, example, don uno uno u briew uba ïa mon ïa nga, uta u briew u dei uba don ka lok ha ïing. Te lada uta u briew wan mon ïa nga, nga la dei ban sneng ïa u, ngam dei te ban treh namar ba dei u lok jong kiwei. Te hynrei ma ka pat ka shim, ym dei tang ba ka shim ruh, ka leh beiñ pat ïa kane ka lok trai, namar ba kam nud ban kren shi kyntien ruh, namar kata ka ïoh kein ka bainong. Te ka jinghikai hangne ka long ba ngim ju dei ban sngew sarong, bad ngim ju dei ruh ba ngin kwah ïa u tnga jong kiwei, lane kiei kiei baroh khoit, lane ngim dei ba ngin kwah rhah kaei kaba ngi la don, ngi dei ban kmen lada U Blei u ai, ai un nang ai, te hynrei ngim dei ban rhah haba ngi biang, haba ngi bit. Bad ka jinghikai ka long ba haba ngi leh bha ne em, kawei pa kawei ka kam kaba bha la ñiew ha khmat jong U Blei, bad ha ka ïa kaba biang U Blei u ai ïa kita kiei kiei baroh kiba ngi la leh bha. Bad ynda u ai kam lut shuh hi, ka long ka jingkyrkhu, namar ba kaei kaei kaba kyrkhu U Blei ka ïaineh, hynrei kaei kaei kaba kyrkhu u Soitan kam neh. Lada ka neh ruh kam don jingsuk kein hangta. Te ha kaba khatduh, namar ba kane kam ju ai nia, kam ju kren sniew ïa kane ka lok kliar. Te namar kata ka ïoh noh ma ka hi une u lok, une u lok ruh u la kylla kaba mut noh. Bad kata pat ka la shu sah hapoh khlaw kumta, ha ka jingbabe, ha ka jingsngewsih. Te kumta ngin husiar bha ïa ka jingim ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai.